Ha khmih katno ka jingïeit ka jong u Kpa ba u la ai ïa ngi, ba la khot ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingryngkat ka jong u Kpa ba ha bneng kan long ryngkat lem bad phi kiba ïeit ki jong U Blei. Ka sngi kaba suk, kaba kmen, kaba la kyrkhu ïa phi baroh ki long kpa ha kane ka sngi kaba kyrpang ka jong phi. Nga don ka khubor na U Trai ïa baroh ki long kpa ha kane ka sngi kaba mynta, ba kumjuh ïa ngi ki khun. U Blei u don ka khubor ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Nga kwah ba ngin ïa plie jingmut bad nga ha kane ka por na ka Gospel ka jong u Lukas, na ka lynnong kaba 15, na ka dkhot kaba 11 ter ter, kaba ai ïa ngi ïa ka jingïathuhkhana lane ka jinghikai shaphang uwei u briew uba don arngut ki khun. Ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuhkhana, long ne u kpa ba la ki jong ki khun ki jong u baroh arngut, u la ïeit ïa ki. Ba ka jingïeit ka jong u kam dei ka jingïeit kaba noh tarajur shiliang, hynrei ka jingïeit kaba u ai marryngkat ïa kine ki khun baroh arngut. U khun uba rit ha kawei ka sngi u la wan sha u kpa, ba u la pan noh na u kpa ïa ka bhah ka jong u, khnang ba un ïoh ban leit ban leh sngewbha, ban leh kmen ïa la ka jong ka jingim. Kumta u kpa u la ai ïa kaei kaba u khun u dawa na la u jong u kpa. Haba ngi phai ban peit ïa kane ka jingïathuhkhana, bunsien bunsien ngi ïa pynleit jingmut bad ka dei ïa une u khun uba la pynsyrwa ïa ka jingdon jingim ka jong u kpa. Une u khun uba la leit ban shim ha lade ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei baroh. Hynrei ïa kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban pynphai ïa ka jingïathuhkhana, ïa ka jingpynleit jingmut ka jong ngi ha kane ka sngi kaba mynta, na u khun sha u kpa. Ngi la ïohsngew bunsien, ki shibun tylli ki jingïathuhkhana, ki jinghikai shaphang jong une u khun. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ba ngin ïa peit ïa u kpa, ki jinghikai kiba ngi ïoh na une u kpa. Aïu u don ban hikai ïa nga bad phi ha kane ka sngi kaba mynta? Long ba katkum ka jingsngewthuh lane katkum ka jingim ka jong ki Jiw ha ki sngi kiba mynshuwa, u kpa u lah ban bhah ïa ka jingdon ka jingim ka jong u ha u khun, lane ha ki khun ki jong u. Ar bynta na ka lai bynta u donkam ban ai ïa u khun uba heh, bad shi bynta na ka lai bynta u lah ban ai ïa u khun uba rit. U khun u sngewthuh ïa kane, namar kata u wan ha u kpa ban pan ïa ka bhah na la u jong u kpa u jong u. Bad katkum ki Jiw ha ki por kiba mynshuwa ka long ba u kpa u lah ban ai ïa kata ka bhah ha ki khun, lane u lah ban sam noh ïa ka bhah ha ki khun, ka dei tang lada u kpa u la sngewthuh ba u hap ban ïap noh nangne na sla pyrthei. Ha kata ka por u kpa un bhah ïa ka jingdon jingim ka jong u ha kine ki khun ki jong u, lada u don arngut lane laingut, un bhah ha la ki jong ki khun ki jong u. Hynrei ha kane ka jingïathuhkhana, une u khun u la wan sha u kpa bad ong, ko pa, to ai noh ha nga ïa kata ka bhah ka jong nga. Kane ka jingim ha kawei ka rukom sngewthuh, haba nga pule ïa kane ka bynta ka long ba u khun u lah ban ong ïa u kpa, pa, kane ka jingim, kane ka jingim kaba lyngkot haduh katta katta. Namar kata nga kwah ban lehkmen, nga kwah ban enjoy ïa kane ka jingim. To ai noh ha nga ïa kata ka bynta ka jong nga ba nga lah ban leit ban lehkmen. Namar ïoh ba lada ka jingïap ka wan, ngan ym lah shuh ban lehkmen. Namar kata ai noh mynta, katba nga nang biang ka por ba ngan leit ban lehkmen. Sa kawei, haba nga phai ban peit ïa ka jingsngewthuh, ban sngewthuh ïa kane ka jingïathuhkhana ka long ba ym dei tang ba u khun u leit ban pan namar ka jingsngewbha ka jingim ka jong u. Hynrei u khun u leit ban pan na u kpa bad ong, ko pa, to ai noh ïa ka bhah ka jong nga. Ka daw ka long ba ka validity jong phi hangne sla pyrthei ka la jan kut. Ka validity jong phi hangne pyrthei ka la jan kut. Sa tang katno phin ïap noh? Sa tang katno mynta phi la tymmen? Sa tang katno? Ïoh lehse ha ka por kaba phim pat shym la bynta ïa ka bhah, phi ïap noh. Namar kata ai noh mynta ïa ka bhah ka jong nga, khnang ba nga ïoh ban pyndonkam ïa ka ha ka jingim ka jong nga. U kpa, haba u sngap ïa u khun, ka mynsiem ka jong u ka diaw, ka mynsiem jong u ka pang. Ba u khun u wan pan na u kpa, hato u kpa um tip shuh ban ai ïa kata ka bynta ka jong u? Hato u kpa un tip seh ïa la ka jong ka kamram ka jong u? Kane kumta, u kpa u tip ïa la ka jong ka bynta ka kamram ka jong u. Hynrei ka daw ka long namar ba u khun um suidñiew ïa la u jong u kpa bad ïa ka jingdon ka jong u kpa. U kpa u lah ban ong, khun, phi dei u khun uba stad. Peit sa khun, ïa u hynmen jong phi, la ïa u hynmen jong phi u dei tang nongtrei ha ka lyngkha. Phi kham stad ma phi, phi kham shemphang ma phi. Balei khun phim shong bad nga? Balei khun phim shong bad nga ha ïing? Ngan ai lut ïa kaei kaba phi donkam ma phi. U kpa u lah ban pynbieit ïa u khun. U lah ban ong, ko khun, ngan tei ïa phi da ka mala kaba heh. Ngan pynbiang ïa phi na dong sha dong katba phi donkam. Shong bad nga ha ïing khun. Hynrei u kpa um shym la leh kumta. U kpa um shym la leh kumta. Ka daw ka long namar ba u kpa u tip ïa la u jong u khun. U kpa u tip ïa la u jong u khun. Namar ba u la ri, u la sumar naduh kaba une u khun u wan long briew shane sha sla pyrthei. U kpa u tip ïa la u jong u khun. Hato phi tip ne em ba u kpa jong nga bad jong phi, i pa jong nga bad jong phi, u kpa uba ha bneng jong ngi ruh kumjuh, u tip ïa nga bad ïa phi. I pa jong nga bad jong phi i tip ïa nga bad ïa phi. Ïa kaei kaba kiwei kim lah ban tip, ïa kaei kaba kiwei kim lah ban sngewthuh, i pa jong nga bad jong phi i lah ban sngewthuh ïa nga bad ïa phi. U kpa u ïeit ïa la u jong u khun. Namar kata, namar ka dei kane ka jingïeit ka jong u kpa kaba don hapoh jong u, kaba pynlong ïa u kpa ba un ai noh ïa kata ka bynta ha la u jong u khun. Kam dei namar ba u kpa u la ngiah, u la kdang. Kam dei namar ba u kpa u ong, nga la thait, nga la kdang ïa me khun katto. Em, kam dei kumta. Ka daw ba u kpa u ai ïa ka bhah ha la u jong u khun ka dei namar ba u ïeit ïa la u jong u khun. U kpa u ïeit ïa la u jong u khun. Haba u khun u la mih noh ryngkat bad kata ka jingdon jingim kaba u la ïoh na u kpa, ban leit ban pynshuwa noh ïa ka, ban leh sngewbha noh ïa la ka jong ka jingim. U khun u la klet syndon ïa u kpa, u la klet ïa ka ïing ka jong u kpa, u la klet ïa la u jong u hynmen ha ka ïing kaba u don. Hynrei kaei kaba u la leh ka long, u la leit ban pynshuwa ïa la ka jong ka jingim. Kaba sngewtynnat pat ka long ba u kpa u khlem sangeh ban kynmaw ïa la u jong u khun. Kawei ka sngi, hadien jong kawei ka sngi, u kpa u ïai ap khmih lynti lano ba u khun un phai noh sha la u jong u kpa. Kawei ka sngi, hadien jong kawei ka sngi, u kpa u ap khmih lynti u khun ba un wan phai noh sha la ka jong ka ïing ka jong u. Phi ruh kiba don ïa i pa ha ka ïing ka sem ka jong phi mynta. Phi ruh kiba don ïa i pa jong phi. Kynmaw ha kane ka sngi nga kwah ban ong, to ïeit bad burom ïa i pa jong phi. To ïeit bad burom ïa i. Kohnguh ïa i. Kohnguh ïa i. Namar ngim tip haduh katno i pa jong ngi i la shah na ka bynta jong ngi. I la shah ïa u slap. I la shah ïa ka leh, i la shah ïa ka jingshit, i la shah ïa ka jingkret, i la hap ban ïaleh ïa ki nongshun tang namar ka daw ka jingbit ka jingbiang na ka bynta jong phi ki khun, na ka bynta jong nga u khun. I pa i hap ban shah ïa kine kiei kiei baroh. Ngam lah ban tip, phim lah ban tip. Sa tang katno phi nang lah ban ïohi ïa i pa jong phi. Phim lah ban tip lano ba i pa jong phi i nym lah shuh ban don bad phi ha ka ïing ka jong phi. Phim lah ban tip lano ka jingim ka jong i kan kut noh nangne na sla pyrthei. Namar kata ha kane ka sngi nga appeal sha phi, nga kyrpad ïa phi ki khun baroh. To ïeit ïa i pa jong phi. To burom ïa i. Namar i don hok ban ïoh ïa kane na nga bad na phi kum ki khun. I don hok ban ïoh ïa kane na nga na phi kum ki khun. Kam pher kumno i pa jong nga jong phi i long. Kam pher la i dei ba stad lane i dei bym stad. Kam pher la i dei iba don dur lane i bym dei iba itynnad dur. Kam pher la i long iba sngaid lane iba raikhoh. Kam pher la i long ha kano kano ka jinglong ka jong i, hynrei kynmaw ïa kane kawei. I pa jong nga bad jong phi i dei ba best tam hangne ha sla pyrthei ba phin ym ïoh shuh da uwei pat nalor jong i pa jong phi, nalor jong i pa jong nga. Namar kata, wat ñiewpoh ïa ki, wat ñiewpoh ïa i pa jong phi. Ha kum kane ka sngi kaba kyrpang ka jong phi, ka jong i, to ai, ko ki khun, ai ïa ka jingïeit ka jong phi ïa i pa jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ai ba i pa jong phi in sngew ba ngi ki khun ngi ïeit ïa i. Ngi ki khun ngi sumar ïa i. Ngi ki khun ngi pyrkhat shaphang jong ka jingim ka jong i pa. Wat ai, wat ai ba ka jinglong ka jong u khun sarong awria kan don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Nga don i pa, nga don i pa iba nga ïeit ha ka jingim ka jong nga. Hynrei la 32 tylli ki snem ha kane ka jingim kaba nga la ïaid lynti, i pa i la ïehnoh ïa ngi. Bad i la ïehnoh ka daw ka long namar ba i la leit sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kane kaba ngi ngi don mynta. I la ïehnoh ka daw ka long ba i la leit noh sha ka ri jong ka jingsuk kaba U Blei u la pynkhreh ïa ka jingim ka jong i. I la pyndep ïa ka jingïaphet thong. I la ri ïa ka jingngeit ka jong i. Ba nga don ïa kane ka jingngeit ba kawei ka sngi ngan sa leit ban ïashem bad i pa ha kata ka jaka kaba i don. 32 tylli ki snem ki la leit noh. Uwei u snem hadien jong uwei u snem ngam lah khlem da kynmaw ïa ka jingïeit ka jong i pa. Wat lada ngam lah ban sngewthuh shaphang jong i, namar nga dang rit eh ka rta ban sngewthuh ïa i ha kita ki por ba i la leit noh nangne na sla pyrthei. Wat la ngam lah ban tip lut shaphang jong i, hynrei ka jingïeit ka jong i pa ka dang sohsien ha ka jingim ka jong nga. Ka jingïeit ka jong i pa ka dang sohsien ha ka longïing ka longsem ka jong ngi. Wat la ngim lah ban ïohsngew ïa ka jingsneng ktien kraw ka jong i, hynrei ki kyntien sneng ki kyntien kraw kiba mih na i mei ki dei ruh ka sur kaba mih na i pa. Pa, nga ïeit ïa phi, bad ngi ki khun ngi ïeit ïa phi. Ha kawei ka sngi ngin sa wan ban ïashem bad phi ha kata ka ri. Ngi tip ba phi don bad U Kpa uba ha bneng ha kane ka sngi kaba mynta. Ngi tip ba phi shong ha ka jingsuk bad U Kpa ha ka paradise ha kane ka sngi. Kawei ka sngi ka sa wan, ngin sa wan ïashem bad phi ha kata ka jaka. Hynrei ngi ïeit ïa phi. Haba ngi phai ban peit biang sha kane ka jingïathuhkhana, haba nga pyrkhat ïa la ka jong ka jingim ba nga ïanujor ïa kane ka jingïathuhkhana, ki don bun ki por kiba ki jingeh ki wan ha ka jingim. Ki don bun ki por kiba ka jingsohsat jong ka jingim ki wan, kiba nga ju ong, Pa, jin lada phi don bad nga hangne ha sla pyrthei, ngan ïoh ban ïasyllok bad phi. Ngan ïoh ban ïathuh ha phi. Ngan ïoh ban pyntip ha phi. Hynrei kam pher. Wat lada phim don shuh bad nga hangne ha sla pyrthei namar phi la leit sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kane ka pyrthei kaba nga nga don mynta. Nga sngew sarong ba ngan ong ba nga dei khun jong i pa jong nga. Nga sngew sarong ba ngan ong ba nga dei u khun jong i. Namar ba i la hikai, i la ïalam ïa ngi ha kane ka lynti ba nga lah ban long briew man briew kumne. Kam dei namar jong no jong no, kam dei namar ka jong nga, kam dei namar ka jinglah jong nga. Ka dei namar ka jingïeit kaba i pa i la ai ïa nga, wat la na shalyndet kaba ngam lah ban ïohi ïa i. I pa i la long u hero jong ka jingim ka jong nga, bad i pa i la long u paia jong ka longïing longsem ka jong ngi, kaba ngi dang ïeng haduh kane ka sngi kaba mynta. La mynta ngam ïohi shuh ïa phi pa. Hynrei nga tip ynda ba ki jingtrei ki jong nga ki la dep nangne na sla pyrthei, ynda ba ki kam baroh nga la pyndep hangne na sla pyrthei, ngan sa wan noh ban ïashem bad phi ha kata ka ri kaba suk. Pa, ka dei ka sngi kaba kmen bad kaba suk ka jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ka jingïeit ka jong u kpa, lada phi phai katkum ka ktien ka jong U Blei ka long ba ka khring biang ïa u khun sa shisien. Ka khring biang ïa u khun sa shisien haba ki jingeh ki wan, haba ka nemsniew ka wan, haba kata ka kutlad ka wan ha ka jingim ka jong u khun. Kaba khadduh kaba pynkynmaw ïa u khun ka dei ba u kynmaw ïa la jong i pa. U kynmaw ïa ka ïing ka sem ka jong i pa. Ba u ong, nga leit phai noh sha i pa jong nga. Nga leit phai noh sha i pa jong nga. Ka ïing ka jong i pa ka khring biang sa shisien ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kum ki khun, ba ngin wan phai biang sha la ka jong ka ïing ka jong i. Ka ïing ka jong i pa ka khring biang ïa ngi sa shisien sha i. U dei u khun u la wan phai ha ka jingkut jingmut jong u, u kut jingmut ba nga leit phai noh sha la jong u kpa. Ba u la shim ïa ka sienjam mynta ban mih noh na kata ka jaka ban leit phai sha la jong u kpa. Ha ka lynti kaba u ïaid, ha ka lynti kaba u ïaid, shuwa ba un poi ha la ka jong ka ïing, ha shuwa ïa ba u khun un ïohi ïa la jong u kpa, u kpa na jngai u la ïohi ïa la jong u khun. U kpa na jngai u la ïohi ïa la jong u khun, bad u kpa u la leit ban mareh bran bran, ban kdup. U la kdup, u la doh, u la dait ïa la jong u khun. Ba u la khot ïa la ka jong ki shakri, u ong ko ki shakri, wanrah ïa ka jaiñkup ba ngan pynkup ïa une u khun. Ai ïa ka satie ba ngan pyndeng ha une u khun. Pynkhreh ïa ka jingkhawai ïa kane ka sngi kaba mynta. Ym dei namar ba une u khun tam snem u la wan phai. Ym dei namar ba une u khun jong ka jingpynsyrwa u la wan phai. Hynrei ka daw ka long namar ba u khun uba la jah noh u jong nga u la wan phai. U kpa u ïeit ïa la jong u khun. U khun u la klet ïa u kpa baroh shi katta. Dei tad haduh ba kane ka nimsniew ka wan, tad haduh ba kane ka pat sepsngi ka jia ha ka jingim ka jong u. U khun u kynmaw ïa u kpa. Hynrei u kpa um shym la klet wat kawei ruh ka sngi ïa la jong u khun. Namar kata shuwa ba u khun un ïohi, u kpa u la ïohi. Namar ba u ap khmih lynti man ka sngi, man la ka sngi. U ïai khmih lano ba u khun un wan phai noh sha la ka jong ka ïing. Kynmaw ïa kane kawei, ba u kpa u ïeit ïa la jong u khun. Ba u kpa u kloi ban map ïa la jong u khun. U khun, hashwa ïa ba u khun un pan map, nang pa to map noh ïa kaei kaba nga la leh ïa phi. U kpa u ong kumno? Da ka jingdoh, da ka jingkdup, da ka jingïeit kaba u ai u khun, u ong, khun nga la dep map ïa phi. Khun nga la dep, khun nga la klet noh ïa kaei kaba phi la leh. Khun nga pdiang ïa phi sa shisien ha ka ïing ka jong nga. Ym kum u shakri, hynrei nga pdiang ïa phi khun ha ka ïing ka jong nga kum u khun uba nga la kha, uba la pun ïa phi, kum u khun uba nga la pynheh pynsan baroh shi katta ha ka jingim ka jong nga. Ka jingïeit ka jong u kpa kaba kloi ban map noh ïa ka jingbakla ka jong nga bad jong phi. Lehse don na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka video ba ki ban ong, kane ka khubor lane kane ka sermon lane kane ka sngi mynta kam dei na bynta jong nga. Namar ba nga lei ngam don shuh ïa i pa. I pa jong nga i la khlad noh la katno tylli ki snem. Lane i pa jong nga i la ïehnoh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi baroh shi katta. Ka lah ban long don na pdeng jong phi kiba long kumba long ma nga, ki bym don shuh ïa i pa ne sla pyrthei. Hynrei long ïa phi kane kawei, ba lehse i pa jong phi i la ïehnoh ïa phi namar ba i la leit noh sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kane kaba ngi don ha sla pyrthei kumba long ma nga. Lehse ka lah ban long ba i pa jong phi i la ïehnoh ïa phi ha ka por kaba phi dang donkam eh. Bad mynta phi don tang bad i mei jong phi. Lehse phi lah ban ong, lehse phi lah ban ong, ngam donkam ban pynleit jingmut ïa kane ka khubor. Hynrei ngan ong ïa phi, nga don ka khubor na U Trai ïa phi ruh kumjuh. Kynmaw ïa kane kawei, ba lada phim don ïa u kpa jong ka jinglongdoh ha sla pyrthei, ngi don ïa u Kpa uba ha bneng, uba ka jingïeit ka jong u ka kham palat lem ban ïa ka jingïeit jong u kpa jong nga bad jong phi ha kane ka jinglongdoh. Uba ka jingïeit ka jong u kpa ka long palat ban ïa ka jingsngewthuh, ban ïa ka jingshemphang ka jong nga. Ha khmih kano ka jingïeit ka jong u kpa ba u la ai ha ngi, ba la khot ïa nga, ba la khot ïa phi, ba la khot ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u jong u khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka jingïeit ka jong u Kpa ba ha bneng ka long palat lem ïa nga bad ïa phi. Bad ngan ong ïa phi, phi ki bym don shuh ïa i pa ha ka jingim ka jong phi, ngi don, nga don ïa u Kpa uba ha bneng uba ïeit ïa nga haduh katta katta. Bad kane ka sngi, kane ka sngi, kane ka sngi ba ngan kynmaw ïa ka jingïeit ka jong u Kpa ïa ka jingim ka jong nga, haduh kano ba u Kpa ba ha bneng u ïeit ïa nga. U la aiti noh ïa u Jisu Khrist, u khun ba marwei jong u, ban ïap na ka bynta ki pop ki jong nga halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. U Blei uba u Kpa u khlem ïeit ïa nga namar ba nga long briew babha. U khlem ïeit ïa nga namar ka jingbiang ka jong nga, ka jinglah ka jong nga. U Kpa um shym la pdiang ïa u khun, ïa une u khun sarong awria ba wan phai biang namar ba u khun u la kylla kaba mut. Na kata ka jinglong ka jong u, u Kpa u khlem shym la pdiang ïa u khun namar ba u khun u la wan ban ïathuh ïa u Kpa, Pa, ngan ym leh shuh ïa kane. U Kpa u la pdiang ïa u khun, ka dei namar ba u Kpa u ïeit ïa la u jong u khun. U Kpa ba ha bneng u ïeit ïa nga bad ïa phi, namar kata u pdiang ïa nga bad ïa phi. U pdiang ïa nga bad ïa phi, u dang pdiang haduh kine ki sngi kiba mynta. U khlem ïeit namar ba ngi long kiba bha. U khlem ïeit namar ba ngi long kita kiba biang. Hynrei u ïeit namar ba u la jied ban ïeit ïa nga bad ïa phi. U la jied ban ïeit ïa nga bad ïa phi. Katno sien ma nga bad ma phi pat ngi la ïaid ha la ka jong ka lynti? Katno sien ngi la leh bym patiaw ïa u Kpa ba ha bneng? Katno sien ngi la jngai na u? Katno sien ngi la leh bym sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong u Kpa ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Kane ka jingïathuhkhana jong une u khun sarong awria kaba nga sngewtynnat eh ha kaba kut ka jong ka ka long ba u khun u u wan phai sha la u jong u kpa. Hapdeng ka kutlad u khun u wan phai sha la u jong u kpa. Hato phin wan phai sha i pa jong phi ha kane ka sngi kaba mynta? Hato phin wan phai sha u kpa jong phi uba ha bneng ha kane ka sngi kaba mynta? U kpa uba ha bneng u dang ïai ap ïa nga bad ïa phi. Lano ngin wan phai sha u? Ïa kito kiba la jngai noh na u, ïa kito kiba la phet noh na u, ïa kito kiba mon shuh ïa u. U dang ap ïa nga bad ïa phi sa shisien lano ngin wan phai sha u kpa. Hato phin wan phai noh sha u kane ka sngi mynta? Kynmaw ïa kane kawei. Ym don ba lah ban pynkylla ïa ka jingïeit ka jong u kpa da lei lei ruh em, ym don ba lah ban pynkylla ïa ka jingïeit ka jong u kpa. Ka jingmih noh ka jong u khun na la ka jong ka ïing. Ka jingdawa ka jong u khun ïa ka jingdon jingem. Ka jingklet noh ka jong u khun ïa la u jong u kpa baroh shi katta. Ka khlem pynsangeh ïa u kpa ban ïeit ïa la u jong u khun. Wat la u dei u khun sarong awria uba la pynshuwa ïa ka jingdon jingem. Nga ong ïa phi, ka jingïeit ka jong u kpa ym lah ban pynkylla. Ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong nga jong phi ym don ba lah ban pynkylla. Tang kawei kaba lah ban khang noh ïa ka ka dei ka jingkyntait ka jong nga ka jong phi ïa kata ka jingïeit ka jong u kpa. Bad U Jisu u dei kata ka jingïeit ka jong u kpa kaba u kpa u la ai ïa nga bad ïa phi. Shuwa ba ngan pynkut noh da ine i jingïathuhkhana, ngan pynkut ha kane ka sngi mynta. La don uwei u briew uba don ïa uwei u khun. Bad une u briew u la ïeit haduh katta katta ïa une u khun. U la ri, u la sumar ïa une u khun naduh ba u dang rit haduh kine ki sngi kiba u khun u la sdang ban khynnah rit. Kumta la ong u la ju ïalam ïa une u khun sha ka jaka trei man la ka sngi. Hadien ba la dep ki kam baroh u la mih na la jong ka ïing bad u la ïalam ïa u khun sha ka jaka trei. U khun u sngewtynnat ban leit trei bad i pa ha kata ka jaka ba i pa i leit trei. Namar ba u khun, man ka por ba u kpa u dang trei ïa ki kam hapoh ka jaka trei, u khun u dang ïoh ban khwai dohkha na kata ka wah kaba don ha kata ka jaka trei kaba u kpa u trei. U khun sngewtynnat ban leit bad i pa. Man ka sngi ba ki mih na la ka jong ka ïing, u kpa u ju bah ïa u khun ha la ka jong ka tyrpeng ka jong u. U rah ïa u khun ha la ka jong ka tyrpeng ka jong u. U khun ha lynti u ïohi ïa ki briew kiba bun. U ïohi ïa ki briew kiba ïashoh, u ïohi ïa ki briew kiba ïadoh. U ïohi ïa ki briew kiba ïamai, u ïohi ïa ki briew kiba ïatim. U ïohi ïa ki briew kiba sniew, bad u ïohi ruh ïa ki briew kiba bha ha lynti. Hynrei u khun u kynmaw u don ïa i pa iba ïeit ïa la u jong u khun. U don ïa i pa iba ïeit ïa nga. Khun kynmaw ïa kata. Ha kawei ka sngi, kumba ju long man kiwei pat ki sngi kiba la leit noh, u kpa u la ïalam biang ïa u khun ha kata ka jaka trei. U kpa u trei ha kawei ka control room kaba u dei ban peit ha kawei ka duriaw bah kaba ka don kawei ka lynti kaba dei ban ïaid lyngba ka train nangta, bad kaba dei ban ïaid lyngba ruh ki jahaj napoh jong kata ka um. Haba ka jahaj ka wan ban ïaid lyngba, u kpa u hap ban rah ïa kata ka jingkieng ba ka jahaj ka lah ban cross lane ka lah ban kam sha shiliang jong kata kawei pat ka jaka. Haba ka train ka wan, u kpa u hap ban pynhap biang ïa ka jingkieng ba ka train ka lah ban ïaid lyngba nangtai na shiliang sha kane kawei pat ka liang jong kata ka duriaw. Kata ka dei ka kam jong u kpa. Bad u kpa u la ju hikai ïa u khun. Khun, lada ka don kano kano ka jingjia kaba kyrkieh, peit kane ka dei ka jaka kaba phi lah ban wan bad phi lah ban shu tan ïa une u nar nangne. Kane ka jingkieng kan hap shapoh lane kane ka jingkieng kan kiew shalor. Phi lah ban leh ïa kata khun lada ka don kano kano ka emergency. Khun la ïohi ïa kata u la tip na u kpa. Ha kawei ka sngi, kata ka sngi la ong ba u kpa u la ong ïa u khun, khun nang khwai doh ma phi hangne, katba i papa nang leit peit ïa ka jingtrei hangtai. Khun nang khwai doh ma phi hangne, ngan leit trei ïa ka jingtrei nga. Khun ong hooid. Khun u ïeit ban khwai dohkha. U khun u ïeit ban khwai dohkha na kata ka duriaw. U kpa u trei ïa ki kam ki jong u, hynrei u peit ïa ki khmat sha u khun. U dang trei ïa ki kam ki jong u, kawei ka khmat u peit sha u khun. U trei ïa ki kam ki jong u, kawei ka khmat u peit sha u khun. U ïohi u khun nang khwai dohkha, u khun u sngewtynnat, sngewbang wan khwai dohkha hangta kata ka duriaw. Syndet syndet, katba u kpa u dang trei ïa ki kam ki jong u hapoh jong kata ka jingsawa jong kata ka control room, ka jingsawa jong ki machine kiba trei hapoh jong kata ka control room, u khun u la ïohi ïa ka train ba ka la nang jan. U khun u la ïohi ïa ka train ba ka la nang jan. U la ïohi ba ka train ka la nang jan sha kata ka jingkieng. Kata ka jingkieng ka la rah shajrong namar mynne ka don ka jahaj kaba ïaid lyngba nangta. U khun u ïohi, u la pyrta, "Papa, papa, ka train!" U khun u ïohi ba ka train ka la nang jan, u la pyrta biang, "Papa, papa, ka train!" U khun u ïohi ba ka train kaba ka sien kaba lai, u la pyrta ba ka train ka la nang hajan shuh, u ong, "Papa, papa, ka train!" Hynrei u kpa um ïohsngew. Hynrei u kpa um tip ïa u em. Hynrei u kpa um ïohsngew ïa ka sur ka jong u khun. Khun u la kynmaw ba i papa i la hikai ïa u shisien. U la leit ban mareh sha kata ka jaka. Bad ha kum kata ka por u kpa u la peit na ka jingkhang ïit. U la ïohi ïa ka tdem jong ka triñ ba ka la hajan. U la peit na ka jingkhang ïit sha ka jaka ba u shong khun. Um ïohi shuh ïa u khun. U la pyrta, khun. Hynrei u khun um ïohsngew. U la pyrta, khun, hynrei u khun um ïohsngew. Kumta u kpa u la jngoh nangta shaei u khun jong u don. Hynrei ka triñ ka la nang jan. U khun u la leit bad u la tan ïa uta u nar. Katba u dang tan ïa uta u nar, kumno ruh kumno, kumno ruh kumno u la kum syntuid. U la kum syntuid. Bad u la kum hap hapoh jong kata ka thliew. Kpa hamar kata ka por u la ïohi ïa u khun. U la ïohi ïa u khun, u la pyrta, ong, khun. Hynrei u khun u la syntuid ha kata ka jaka. U kpa ha kata ka por um tip shuh kumno ban leh. Lada un pynsangeh ïa kata ka jingtrei ka jong u, ki briew kiba bun kin ïap hapoh jong kata ka triñ. Hynrei ki briew kiba don hapoh jong ka triñ kim tip ïa ei ruh em. Hynrei u khun, lada u kpa, lada un pynim ïa u khun, ki briew kin ïap ha ka triñ. Lada un pynim ïa kita ki briew, u la duh noh ïa la jong u khun. Leh kumno u kpa ha kata ka por? Ha ka khyllipmat kaba kut u kpa u shim ïa ka rai. Ngan duh noh ïa la jong u khun. Khnang ba kine ki briew kiba don hapoh jong ka triñ kin im. Haba ka triñ u la pynhap ïa kata ka jingkieng, kata ka jingkieng ka la hap. U khun u la hap, u la syntuid shapoh. Ba kita ki hapoh jong kata, la ong hapoh jong kata ka jingïaid lynti ka jong kine ki briew lyngba jong kata ka triñ. Ki briew kiba don hapoh jong ka triñ, u kpa u la hiar na kata ka triñ, u la ïohi ki briew ba ki don na pdeng jong ki kiba ïarkhie, ki don na pdeng jong ki kiba ïalehkai, ki don ki nongdih, ki nongbuaid hangta, ki don hangta kiba ïakmen, kiba wan phai na ki jaka pule ban ïaleh phai na sha la jong ka ïing, ki don na pdeng jong ki kiba dang wan ha ka honeymoon ki jong ki ban ïaleh phai sha la jong ka ïing. Ki kmen, ki risa, ki leh kmen hapoh jong ka triñ. U kpa u pait ka dohnud namar u la duh noh ïa la jong u khun. U kpa u hap ban duh noh ïa la jong u khun na ka bynta ba kine ki briew kin im. Haba ka triñ ka la poi hapoh station, haba ka triñ ka la poi hapoh station, ki briew baroh khoit ki la ïa ong, oh, kano ka jingsngewtynnat kane ka jingïaid lynti ha kane ka kynti kaba mynta. Ynda la poi ha station ki la hiar na ka triñ. Kiba ïeit ki jong ki ki la wan ban ap ïa ki, ki la ïadoh, ki la ïadait, ki la ïakdup, ki la ïaleh phai sha la ka jong ka ïing da ka jingkmen ka mynsiem ka jong ki. Da ka jingkmen ka mynsiem ka jong ki. Hynrei ym shym don uwei ruh uba tip. Ym shym don uwei ruh uba tip ba ka daw ba ki poi suk ha ka station ka jong ki, kam dei namar ba ka lynti ka dei kaba kmen, kam dei namar ba ka triñ ka dei kaba bha, kam dei namar ba ka triñ ka dei kaba biang, kam dei namar ba ka suiñ bneng ka dei kaba biang. Ka daw ba ki poi suk hapoh station ka dei namar ba u kpa u la duh noh ïa la jong u khun. Ka daw ka long namar ba u kpa u la duh noh ïa la jong u khun. Ym don uwei ruh uba tip, ym don uwei ruh uba patiaw ba u kpa u la duh noh ïa la jong u khun. Ka daw ba ki poi suk hapoh ka station ka jong ki, ka dei namar ba u kpa u la duh noh ïa la jong u khun. Nga kwah ba ngin phai biang sa shisien ïa ka jingim ka jong u Kpa ba ha bneng. Haduh katno u ïeit ïa nga bad ïa phi ba u la aiti noh ïa la jong u khun ba la kha marwei, U Jisu Khrist. Kane ka jingïathuhkhana kaba ngi pule mynne na ka gospel ka jong u Lukas, ka ïathuh shaphang u kpa bad la ki jong ki khun. Hynrei ka dei ka ringdur kumjuh ïa nga, ka wanrah ïa nga ban sngewthuh ba haduh katno ka jingïeit ka jong u Kpa ïa nga. Haduh katno u Kpa u ïeit ïa nga ba u la aiti noh ïa la jong u khun jong u ba un shah ïap na ka bynta ki pop ki jong nga ha la jong ka diengphna lum Kalbari. Mynta u Kpa ba ha bneng u ap ïa nga, u ap ïa phi, lano ngin wan phai sha u? Hato phin wan phai sha ka jingïeit ka jong u Kpa ha kane ka sngi kaba mynta? Hato phin wan phai sha ka jingïeit ka jong u Kpa ha kane ka sngi kaba mynta? U Blei un kyrkhu ïa phi ba nga kwah phin shim ïa ka rai ha kane ka sngi. Hato phin wan phai ne em sha u Kpa ba ha bneng uba la ïeit ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut?